Adu kat no ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Unong mikmat syakayeng dorbar thau an ka jela naka umroy constituency ba George Billingdo menta kasngi ka arpnyo tarik unailar arhajar arpuwei ulami syakmat bankren halor ka jingya kaja lani ka jingya kanat ka balami hakini ki khendiat sngi ha kasnong umlaper block 2 habakren shkilat pathai khubor ba George Billingdo ula ai ka jingmut dakabau loong lada kino ki kinhon seng bhalang lani kino ki riu shimen lani kino mikmat ki badon ni ka jingmut banlij ai mensim shiki parado ki parasnam ki basyong basa shiki benta khaput block 2 kan bha ba kini kendo lane pentip shwa shiki bor penyai district khnang banla ban sothu ya karukom long shaki te ki thain block 2 khnang ba ka jingle jungo ban ai mensim kanam long ka ba pentharais new ki te ki weipat ki jai ban riu ki basa hakate ka thain khnang ba ki parado ki parasnam khasi ki ba hakate ka thain kin light na kano ka jingshong sir lane ka jingsha thombor Di ko border issue he bagi kaput jongi kani ka jingso no mensim maka jingso sun ai na ka bentak pai ba ante ka don umde tangangi ki don khmat umde kham tam pai ba kale bari kata ru ki sang balang ki upri ki don hi ka jong ta ka jingso ta ka balai ba ta ka jing thu ban lai ban ai mensim ne ban tip ki jing e ki jong ki ha ki dong ki thai mereka ini kebajian hari ini kindiat sengi. Kawai galong ba ki jing e apring jungki naman kila esa bon jai ban riong to mde shu tang ki kasi jungi. Te ka jing le ban jungki sang balang dat ka jing thu ban le ai men sem lani ban isap ki jing e kapa pun ban kum ka jing pen ibor. Kapa pun ban kum ka jing pen ibor ha ki te ki beriu ki bapai. Te namal kadang dei ka jaka ka baya ka jia. Tegi we kijai benriu pat kisno ba lada kiwan khambun kini kijungi nang ni kita ipende kin kwa ban pen ila ka jong ka bor pi kawan ra ya ka khubor ban ka jaka ban ong bang ngi lek ban solam ban ai sim ha kita gi bapet pada ka pau ba kiwan ban pen ibor tena tak daw kan mi baik ka jing ya suthu bakala kan mi baik kata ka jing ya persiang ban wan ra ya no ka jing kan at ban ha kita ki dong di thai te kasarkar try ka don kam hiban sungthu ya kan ni ka ji angnut jongki sangmalang sungthu i ji angnut jo pai ban sung sunong jo ka jela ka joni bangi kwa ban pen baik ik ni ki upur usam ban ngi kwa ban ai men sim mi ki te ki project bedri joni ki bodon khasi jentia ni garu ki basa ha ki thain kapur te kasarkar di ban sungthu ya kata ka ji angnut ban kata ka jingno men sim joni ban ha chu ko poru ka de ban sungthu ba ka ni ka jingno men sim kala man kala long pede mo bulan di ban kelapat syaka jing pendik ni ihaki beri ke bosyong setai ada kawan kum kata ka jing le jingo ni kawan kum kata ka jing li pek ni ka jing ai men sim na ka liang jo kiseng balang ni ni kiseng ni bokok apan sutu ka jing ki bobon kiseng balang ki jungi ni ki de ki kun samla ki jungi ki bangi hi ki ba dangi khedang san ha ki ni ki khnet snam ki ba sipo ka san snam bar ki numpak lah hiru ki bepli ban sutu lut ye ki kumnu ko bodar isu ka sedang kumnu ki jing e jo ki don bar bun ni ki ban kwa i ban tip na di hiru balai ke jak ta balai ki sha mo ki beri ki sem jing e do kata ki kwa ban pe jo ki khmat ndrei jing kerpat golong ba tung ni pakhat na ban ta ki beri khasi khara ki jungi ki project ban beri jungi khasi jentiala ni garu ki basa ante namat ndalau piwan phai nang te pat kanja yu ki te lada ki kwa ban lait dan ban suthu ya ki jing e joki kana khamba ban bapnya lomba joki DC SP ya keren chobat ki tenang pet ke hangta kan sadon gunu galenti ke bakila ban suthu ki jing e barang jo ko ban ni kendu ki beriu de kila ni ke basar ka ni ke district association kan penya nam ta joki te kata hinga try kan de galenti ke batam na ta bro khai khamba kanum wanra e gunu ke jing kanan kan jing men sa lani ke jing stu bakala da ka ta jing no men sim jungi pen ban ya ko pen ban si stu bakala ta ka bangim kwa